Perlu punya jonga sa sisin pat nga ai ku blei pi ki perlu punya jonga ye ki bala don ka bensi men kersan lam ya ka jing persang ka batrat ka jing persang ka baret ka jonga lamba ka channel youtube ka jonga barka ko bani tu fi ba ka jing temu jonga ban sna ya ka youtube channel la ne ban pen mi ye ki videos ka long amdan da ko par ka jing mon re ka jing temu ka ba kongsan tam ka jonga ka dei bangan ai men si men motivate ye ki tu ki bran kam ya ka jing ai men sim ane ki bran kam ya ka jing dan kat ane ka jing pen inuk ya ka jing pen ilenti Dina kata-kata kicing temu ke bangsan ya kajong te ka video ka barang shu ya ka bangana shu depan penmi kalong sepang ka kumnu bangin ya ladi hari kadai ke video ka mentak ke video ka compare nama kadi ka relate ya baro ki video ki ba em hakani ka pertai kam tam ya ka jing em jong kum ki samla ki ba kumanga te kai ka benta ka bang aku aban share fi ka message ka barit kalong sepang ka jing kerman kai kata ka jing kerman ya ka bangidan kamban keli and what is the hopes kata kacing kerman kadi ka way kacing kerman kadi kita kacing sauce cam yak ek bangile ni ek bang ngitmu kata kadi kacing kerman hakaktin no way hakaktin parang yang hope is a strong foundation, hope is a strong confidence and a strong expectation of the rewards of the future rewards ani kata ka positive outcome you know is a hope is a desire of a particular things to happen what akan no ke benda ke bangi ngile ke benda ke baningkong dia ke bangi di benan jikremen namar kidon kita ki kun samla ki perlok samla jonga ki benan pre ke jingpuli ka jingkli ke lomba ladang ipuli menta ke ban ja ne ke ban ke outcome jungi hadin bangi adep ke jingpuli namar bangi i menta ki pre menta bun ki belong jobless hadin bagi pendap ke jingpuli ke jongki la kalong post graduate ani graduate Andai no fi gimde benan kata ka mensim jong ka jingdu jingkerman namar ladang ile ya ka nungu gile ya ka daga jingkerman ha bangi pule menta ngi kerman be ya kala wei ka babha ngi pule kamde ka basne ka di ka babha ka lenti ngi ben lam shi ka jing babha nang menta kala wei ka jongi ki obon ki samna ki obon ki perlok be ya ka jong ki dan ka jing pule ka jongki ki dan ki hapring ka jing pule hendrai ki artatien pat yo ha bangi pe ya ka perthai menta la ijenjar bari kam sarkar ndai ka noi fi ndai bagin shukmil nanti tang ya ka kam sarkar la ni ya ka dulu ka bahatam bahkan jah haji unjungi namar ka lenti ka baningkong kadi ka lenti ka ba yangi bagin jam sya kata kalawai ka babaha ndai kata kawai ka pensuk ya ka jingem ka jongi ini ben bu shwa ya ka thong ndai bagin perkhat ya ka ka ban saja nak menta kalawai ka jongi kata kam ndai ka jingkramen ka babaha ka ka bangi kermen ka di ban long ba ngi kermen ya ka ba menta ya ka bangi le ka di ban long ka ka babaha nak benda kalawai ring bubun par ki perkhat ya kalawai hendra kim perkhat ik bamenta ki syukurmen ya kalawai hendra kim perkhat kim kermen ya bamenta reka bakong santam kalong bagin kermen ya bamenta beringat sawan raka positive outcome yangi nak menta kalawai jungi kata ka di jingkermen nam tagi kena school ngidan kaman tristom gimri ban perkhat ik ban sawan gimri perkhat ya ka nam ta kalawai ki jungi hendra perkhat ik bamenta le ya ka bamenta kermen ya bangi le menta kalong ka job berkan raru ya so jing job ngiri ban perkhat ru am tangi kata Dengan perkara ya ke kimi ki pa ki bakrsan pi ke penmi ke umsap ya ki bala kersan met man mensi me fi wala prega jingdok jongki ne nam ta ka jing ke jongfi ki jongki la ki kimi ki pa ya ki khon ki jongki ki persang ki la sacrifice anta ki khon but pi ki khon ke jingker par ke long bang gidan kampan trestom ai ba ka jing trestom ka jong ime pa jongi kan long ka job berkawan rai ka jing keman juki leng ba ka jing job ka jong apa jongfi la ngi dani ka jing keman ka ba ka jing baik ka jing keman ka long ya gitu ki perlok samla jong ki bla dai ka jing puli andre hadu menta kim padio kam jam ngatip scam babaro na pring joki kuslai pidu jing keman pi on what I'm supposed to do ngadep ka jing puli katu ngala puli ngala trestom katu ime pa la plot nam ta jonga nam ta ka jing puli ka jonga andre kat hadu menta kam palaban kamai watang stingkaru kata ka di ka bapen sutu baklak bar pelong ya ki kun samla jungi bagian persang di kiwe ki kam kata ki kam ki bapen susi ya ka im lang salang bapen susi ya ka ying kasem bar kum joro ka kata mariyo ya ka jing im shimat ka jongki ndrenga no fi ngimle bandu ya ka jing kerman ublay la place fi hakano kono ko benta nak taro ki deban kemen ki deban hon bagi deban persang kat bagila nomor ki babor ki kun samla ki obala thaj ban apply kam la thaj ban war kam namar la san snem du snem la war kam imyo ndrenga la fi compare nadu ba pinang nursery hadu ba pinang post graduate kelas impor fi kuma shipo kat san snem ba pin pulien ndrai menta pada ki give up no haka ba ki wat ikakam ka jam tang san snem ki wat kam ki give up no san snem pi pule san snem pi wat kam kata kam dei ba ba pi pule san snem
persangul kam arko sem kat badang biang kapor wat ika kam kat ba pimpat yo ika kam ba biang na kam ta ka jing pule ke chumpi kat kum ka kerdan ke chumpi trai ki kam ki barin baria trai ka kam lajong ya rap ki kam hayi ngasam dak ba pile ya kado pelong ka jing mentoy simet ya pi mde begin to expect han ya ka ba he namar hakasin ka baning kong kasin jam ka baning kong jung ngimla ban poi kata kajing community jungi sha uta upur banyo eka ka bangi community andai ka baning kong kiran kamba introi kat mangila introi stam ublay what kuslai kata is a matter of times hindi ber kuslai ide ban sutho ban bantep ba kapor kacapoy bagi non kam bandon ya kam sim jong kajing sha rengkat ba kajing kemen kata kadika kajing kerpat nak kalian jonga but unsa pen mi video so perlu ba yes share like and subscribe kublay shibon have a nice day